U Dr. Jurisman Yaupnya u bade UMDC badang Syajid Shen na ka VPP na po ka nongston ulapan ba ba unbat yala ka kular ba uklay syakipat ba banwan ra ka khut ka subah ka sensyar ka khadar. U Dr. Jurisman ulo ongru ba ka jingjab jong u kamde na kada ba kipat ba ki ithoyu henre ba ki kwa ba ki wanra ka jingkala ba ka jingkhut ha ka sensyar ka khadar ha po ka nongston constituency. Ulapan paru ba kumba ka long menta ka jakat rekam jong ka district council kabadon han nongston kam shimna trekam. Ula buru ka jingkular ba unsalay halor kani ka benta. U Dr. Jurisman ulapan paru halor ka jingsha ben jong ki nongshong shnong jong ka langpi. Ula omru ba nadu ba ula shinti leka kam kumu MBC kilaran shibun kijing ujo na kipat ba ki basyang basa ha kini kithan bat ula kularu ba nakaliang ka jong u bat ka party kin sa shimkhia halo ka jing jong kipat ba kathong jong a kalong kathong jong ka party ki ba hoy ka voice of the people party ka bala penyeng ngan kong kumu kathong na kani constituency but da ka burom ira job ro ha kani ka MDC ni ka tiga thong ni kong kalong ban pendep ia dikular tiba la clay akmat jong pat ba ban syakri khoj ni kong ni pat ba ban don ka jing yang siang khmat ya kan no ko benta ani badon kinuk ki scheme ani ki jing rap tiba lamang na pata pat ba kata ka David ka jong pat ba mong ong ba kajin khot ka ba nila yalap nila canvas for election mangya kajin khot kum taru yang scam akta kanong rib ka ba upat ba penjab yang ba penjab yang ba u itu itau yang macam re ba penjab yang nomor ba utip ba dukwa udah terang upat ba udah terang ban wanra ka jikut ha ni ka Northside constituency te nga ong ru ba ko mga unong mikmat ba pili ibit berpenjab nan yang scam ha kita ginong rem ke party kala clay but kidon sipun kikam ke ba MDC dan hot kalau pasosi ba para MDC ki balalet aba ngalap Labudin yakikam Labudin ya ga jinglong jeman wat ka district council ka office ka badan nongston kalong not in working condition ma baba no ti kalong basusi ini sepelat ru ha ki social media ya kalong kaman jong district council apo nongston ka office ti ka jing 330 ka jing mempenukam hok ya ka board ka balabu ha atau member jang district council KHADC ti ini ki barong persyang berpendek kamtam kibadon aba ngalayan nanti kato kanisni ni iba kecing kelumar kecing syak kini ya kendo siap gabon ba yang syak nyon ke jong pat ba kamtam lang ipet di tan lang pi pun ki priyojuan barpun menam ngaman kesni namar bah jaka ke baki maki kisah kata kalong ba ha tan lang pi aga jaka ke register ka keteng jongki ndrai wat la kataru ki pulet jong ka asam lani karne pali kisah ba to jaka kumba gede ke jongki ti kita persyang pen suki dengan syukur pat yu pat ba panyai syak bat ni hoi kadang de mata sibenai ba ila job pun MDC mentang persyang menteri ke hatam na pentempat ba man penentoy la di simat reni kong ba pat ba badai manga ngalong tang uri pat ba di syakri jong pat ba te kumta ku bakal kle kumat pat ba ko ban pendet yang teh kular baro menteri de kejing khoi kejing suba banam dan kejing nyo silang khmat ngapan map ya gitu ki pat ba di bawah ban pan jeng arab simat ba imla penyerap Andre ya ke ba kabah ka pat bak baro ude banyo Andre om banyo simet ka kata na benta pisau sam ajar terus pak nyokui di bodas kadang ai tang benta iwi abnut kamlo nah te
pala kidi pajba di bawah Kristen ya kan bani kidi pajba di bawah kan Kristen yang harus kata compare dari apa kita kejeng yarap pinsawan baik kumba pajba yang di sinong kitau kisahnya hau nu orang ba ani nu ilong kami di society ani trust kumtama kita piknya baik kumta dari pan map ikipat ba kiba wan bat pan kicing arab kumga by school by dawai by kot ta terser ma hanostan te chalai bha tinga pan map panganam la penyerap yaki da kumta hari kicing arab ken wan hakiwi pat kido